Arngut ki khynnah kynthei kiba dang rit rta kiba na ka shnong Wahsiej kaba jngai kumba 7 kilometer eiei na shnong Mawkyrwat ha South West Khasi Hills District ki la ngam jyllop ha Wah Rilang ha ka sngi U Blei ha ka por ba ki dang leit jngi, katba sa kawei pat ka khynnah rit la ïoh ban pyllait im noh da uwei u khynnah shynrang uba dang 14 snem ka rta. Katkum ka jingïathuh ki trai shnong, kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 1 baje haduh 1 baje shiteng nohphai sngi eiei, ha kaba saw ngut ki khynnah kynthei kiba dang rit ki la leit sha ka jaka ba la tip kum ka Thwei Brei Meirit ha Wah Rilang na ka bynta ban ïasum ïasait bad ban ïajngi kai. Kine ki lanot ki dei i Shaba Kmenlang Wanniang, 16 snem ka rta, bad i Aisha Bankmen Thongni, 14 snem ka rta. Mar syn ïohi ïa kine ki arngut ba ki la ïakhun tyngeh hapoh um, sa iwei pat i khynnah kynthei i Saphi Banroi Thongni, 15 snem, i hynmen jong i Aisha Bankmen Thongni, i la pyrshang ban pyllait im ïa ki, hynrei i la shah rong noh ha ka um. Donbok pat ba uwei u heprit uba shlur uba dang 14 snem ka rta, u Elambok Dkhar, uba dang jngi kham shaneng, u la jngi pynstet sha ka bad u la lah ban pyllait im ïa ka. Ïa ka met ïap jong kine ki arngut ki kynthei la ïoh ban sei noh da uwei u rangbah uba dei ruh ha kajuh ka por uba ha ïing jong kine ki lanot. Te ta lait. Ta nga sa wan noh to chiap, nga wan chong. Ta hadien nga chong ti nga leh leh nai. Chane leh ti na. Ta hadien ka orpan ïarap, ka ong ïarap, ïarap, ta nga nang phung ta de banian. Ta ka ong pan ïarap, ïarap de. Ta nga dih. Saptei la ware ïa ware dang phong cheng de de ne. Hadien sa or ngait dan sa tawe. Ong ma dih la dih ta ong war law saptei sa or dih dan. Ta hadien nti nga or dih ïarap. Ta nga noh ta um. Tu khyndew re. Tu khyndew re ta ka or chan ïa nga li tyrpeng. Nga lut hapoh. Ta nga or chu nguid um khyndiat na. Ta hadien nti or tang kilik, tang kilik or pyllait or khimoit. Ta hadien nga tad khiring synsiem or sah lut lot. Kya chu ring lah kiat alah ktei wa. Ka sa or lar dan ha kner.